kyrpad na ka bynta jong ki nongshong shnong, lem bad khamtam ki kmie kpa jong ka Nongpoh Constituency bad ka Ri Bhoi District baroh kawei, na ka bynta ba kin ai ka jingïatreilang ryngkat ryngkat bad ka Health Department na ka bynta ban pynlong ïa kane ka campaign, kane ka jingai vaccination ïa ki khyllung kiba naduh 6 bnai haduh 15 snem, kaba ngi khot kane ka measles and rubella, kaba dei ka vaccination, ka jingai injection kaban ïada na ka jingpang ñiang tymmen, kaba ki khun kiba rit ki jong ngi ki ju ïoh. Te na kata ka daw ngi kyrpad da kaba sngewrit kum u nongmihkhmat jong ka them Ri Bhoi ïa ki kmie kpa, ïa ki longkmie, ki longkpa ba kin sngewbha ban ai ka jingtreilang khnang ba kane ka campaign kan long kaba jop na ka bynta ka lawei bad ka phyrnai jong ki khun ki ksiew jong ngi. Ha kawei ka jingjia kaba sngewsih, kawei ka longïing ka la hap ban mad ïa ka apot sepsngi, ha kaba ki thylliej dieng kiba shyrkhei ki la ïoh ban bam duh noh ïa ka ïing ka sem jong ki. Kane ka jingjia pluh dieng ka la jia hynnin ka miet ha ka por 2 baje eiei hapoh ka shnong Paham Rioh Lum. Katkum ka jingtip ba la ïoh lum, la ïathuh ba katei ka jingjia pluh dieng ka la jia ïa ka ïing ba la dei trai da ka Kong Narolin Khongjoh kaba don saw ngut ki khun. Kane ka jingjia ka la jia ruh ha ka por ba ki trai ïing kim shym la don satia ha la ïing, ha kaba ki thylliej dieng ki la ïoh ban bam duh ïa baroh ki jingdon jingem jong katei ka longïing, kynthup naduh u kba, ki jaiñ ki nep lem bad kiwei kiwei. Kum ka dak ban pynpaw ïa ka jingsngewlem sha katei ka longïing kaba la mad ïa kum kane ka jingjia sngewsih, na ka liang ka Ri Bhoi Youth Federation Nongpoh Circle ka la leit ban kner ïa ki lad jingïarap lyngba ka jingnoh synñiang sha katei ka longïing, ha kaba la ïadon lang ruh da u Bah Joseph Syngkli, President ka RBYF, lem bad ki dkhot, u Bah Blos Khongjoh uba dei u rangbah dong jong ka Paham Rioh Lum. Ka jingwan jia kane ka ïing ngam tip re, naei naei ka wan ka ding re ngam tip re. Mar dang shai nga la pynlip da ka ding hapoh tpei, te ka um ka la don hapoh tpei, te nga la mih noh ba ong ban leit bylla. Te hadien pat da la dap kato katne nga la leit sha jaka bylla kein. Kumba katno baje ka jia kane ka jingpluh dieng? Ka jingïeng kane ka ding 2 baje, 3 baje. Mynsngi ne? Mynmiet, jan shai kumto. Te kiei kiei kiba phi la duh noh ha kane ka ïing jong phi? Nga bun jingduh, ki khiew, ki shiang, ki khaw, nadong shadong nga duh lut, ki ñiut, ki kumbor, ki dam, ki tin, ki nong baroh khoit la duh lut. Kaba nyngkong eh nga khublei kyrpang ïa phi kum ki press, ki media kiba la ban sam ïa ki khubor ha kaba ïadei kane ka jingjia lyngba kane ka jingpluh ïing. Te na ka liang ka jong ngi kum ka shnong hi, baroh kawei ngi pynpaw ïa ka jingsngewkhia bad ka jingsngewsih bad ka jingsngewdiaw haba kawei ka longïing hapoh ka shnong ka jong ngi ka la duh noh ïa ka ïing ka sem, ba ma i kum i trai ïing i la shong la sah, i la ba la ki khun ki kti bad ki la ban pynheh pynsan ïa ki khun ki kti, hynrei ka jia noh kum kane ka jingjia ba sngewsih. Te na ka liang ka jong ngi kum ka bor shnong ruh ngi la pyrshang katba don ei la i lad ban thaw ki lad ki lynti na ka bynta ka jong i, ba in ïoh kino kino ki lad jingïarap na ka liang ka government ne na kano kano ka bynta. Te na ka liang ka shnong ngi pynpaw ruh ha kajuh ka por ha kaba ar na ka liang ka RBYF kaba la kloi ban mih shakhmat na ka bynta ban wan ïa ai mynsiem lem, ban wan ban noh synñiang lem lyngba kino kino ki tiar jingïarap katkum ka jingtbor barit ka jong i. Te na ka liang ka shnong ïa ai ka jingkitbok kitrwiang ba na ka liang ka RBYF ba kan nang kiew shakhmat shaphrang, ba kan nang lah ban trei na ka bynta ka imlang ka sahlang bad na ka bynta ka bha ka miat bad ka kiew irat jong ka thaiñ ka jong i lyngba kino kino ki bynta. Bad khamtam ha ka jingdon ryngkat ngi ai khublei kyrpang ruh na ka bynta ka jingwan peit wan jngoh mar syn jia kane ka jingjia mynnin ka mynnem step, mar syn jia ka jingjia kane ka jingjia ba sngewsih, na ka liang ka RBYF mar mar ka la poi ban ai jingïarap ban krer ki jingïarap ka jong i lyngba kino kino ki lad jingïarap. Te ngi ai khublei kyrpang na ka liang ka dorbar shnong Pahap Rioh, te ba kin nang lah ban trei kham bha na ka liang ki khun samla jong ka RBYF, ba kin nang lah ban shakri kham bha shuh shuh na ka bynta ka dong ka thaiñ ka jong i. Te na ka liang ka dorbar shnong ngi ai ka jingkitbok kitrwiang, kyrkhu kyrdoh bad ka jingkyntu kynpham ba phin nang peit kham bha shuh shuh na ka bynta kiwei pat ki bynta ki jingjia ha ka imlang ka sahlang kiba donkam jingïarap na phi, na ki seng bhalang, na kino kino ki kynhun ba kin phai khmat lem sha kane ka longïing kaba mad kane ka jingjia sngewsih, lyngba ma phi ki media ki press ba phin pynsngew lem sha kino kino ki kynhun kiba don ka mynsiem jingïarap lem ha kum kane ka jingjia ba sngewsih, ba kin ïa phai khmat lem sha kane ka longïing kaba kynduh ha kane ka shnong Pahap Rioh ka jong i. Kaba na ka liang ka jong nga kum u rangbah shnong ruh nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw na ka bynta lang kine kiba synran lang ha kane ka nohphai sngi bad kiba ïa don ryngkat naduh mynhynnin ka janmiet, naduh mynne ka mynstep, kiba la synran ryngkat na ka bynta kumno ban ïatem ïa ka jingïathylliej ding. Te na ka liang ka jong nga nga ai khublei kyrpang ïa baroh lang. Khublei shibun, ngam lah ban jer iwei pa iwei, khublei shibun na ka bynta ka jingïasnoh kti lang jong phi. Ngi na ka liang RBF Nongpoh Circle, ha nyngkong eh ngi dap da ka jingsngewsih ba kawei ka ïing hapoh Phamryoh Them kaba la ngat ha kane ka jingbam duh jong ka ding ha ka por 2 baje mynstep. Nga ïoh khubor na ki para member ba ka don kane ka jingjia. Te na ka liang jong nga, mardor hi nga la pyntip sha ki para member ba ngin ïa noh synñiang khyndiat katba lah ei namar kane ka ïing kaba ngat ha kane ka apot. Bad nga ai khublei ïa ki para member nyngkong eh kiba la ïa kloi ban snoh kti lang bad nga haba ngi lah ban wan noh synñiang khyndiat hangne ha ka ïing kaba jia kum kane ka jing accident. Bad kumjuh nga ai khublei ïa i rangbah shnong iba la shim khia naduh mynne mynstep bad haduh mynta ba i la ai ruh kata ka message mo sha ki bahalor kiba kum ki MLA, ki MDC bad kiwei kiwei ki officer kiba dei peit ïa kane ka jingjia ba kin noh katba lah ïa kata ka jingïarap khnang ba ine i kong iba kyrteng i Narlin Khongjoh bad ki don saw ngut ki khun ba i lah ban ïoh noh kaei kaei ka jingïarap namar ban tei biang ïa ine ka ïing ka sem jong ki bad ka jinglut jingsep kaba la kot mo, lehse da ki phew hajar, lane khaplad ïa ka phew hajar namar ba ngi ïohi lut hapoh spot ba ym don shuh kaei kaei kaba kine ki tiar kiba nang lah ban pyndonkam, naduh ki khiew ki pliang, ki kot ki sla, ki jaiñ ki nep, nangta tam leh bad u khaw ruh ngi i ba ki la ïeng lut. Te ngi kyrpad ïa kiwei pat ki seng bhalang sngewbha ba kin ïasnoh kti lang namar ban ïoh ban noh synñiang lang sha ine i kong. Ngi shane kyndong, shane kyndong ngi bun ba ngi shna da kata ka ïing kpait mo. Te ngi donkam ban phikir khyndiat ba haba ngi leit jingleit lane ngi khang ïa ka ïing sngewbha ban peit bha ïa ka ding, ïa ki mombati lane ïa kita ki kum jaka light ba ngin off khnang ba ngin light kum kane ka jingjia kiba ju jia sngewsih man ka por ha kane ka thaiñ jong ngi.